U Bah Banteidor Lyngdoh, u MLA ka Mawkynrew bad u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat kam rep ka sorkar jylla, u la ong ba ha ka por ba bhah kam Myntri ha ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, baroh ki la kyntait ïa ka kam rep bad ma u pat u la shim ïa ka namar ba ki nongshong shnong ha constituency jong u ki dei ki nongrep. Haba kren ha ka jingïalang ha shnong Thynroit, u Bah Banteidor Lyngdoh u la ong ba mynshuwa ki Myntri kiba peit ïa ka tnat kam rep ki dei ki Garo, kumta kam don ka jingïakren. Halor ka jingailad biang ka sorkar ïa ki nongrep ban pyndonkam dawai sboh, u la batai bniah shaphang ka jingïaid lynti haduh ban da pynurlong ïa ka jingangnud ki paidbah nongrep bad shen kin sa ïoh noh ha ka taïew ban wan. Ha ka por ba nga ïaid ban ïaleh election ha u 2018, haba ngi ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, kiba bun ki kylli, ki ong, Bah, kaei ka thong ka jong phi lada phi poi sha ka thong? Kaei ka thong ka jong phi lada phi poi sha ka thong? Lada phi long u MLA jong ngi, kaei ka thong ka jong phi? Ngi la ïohi ïa ka rukom treikam jong phi kum u MDC. Phi la wanrah jingkylla, phi la wanrah skim ha ka constituency kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei kaei pat ka thong ka jong phi? Kaei ka objective ka jong phi? Kaei ka nongrim ka jong phi lada phi long kum u MLA? Bad ha kata ka por nga ong kumne ïa ki, sngap bha ïa kane. Nga ong kaba nyngkong duh ka dei ka lynti ka syngkien. Kaba ar ka dei ka koit ka khiah na ka bynta ki CHC, ki PHC. Kaba lai ka dei ka jingnang ka jingstad, kumba phi i ngi wanrah ïa ki skul kiba pher bapher hapoh ka constituency. Kaba saw ka dei ka umbam umdih. Kaba san ka dei na ka bynta ki kam ïalehkai jong ki samla ki jong ngi. Kaba hynriew ka dei na ka bynta ki nongrep jong ngi kiba don hapoh kane ka constituency kaba ïeit bad ka jylla. Bad kaba hynñiew ka dei ka tourism, ban kyntiew ïa ki kam jngohkai kaba U Blei u la ïohi ba kane ka thaiñ ka jong ngi ka dei kaba bhabriew. Kita ki dei kiei kiei kiba nga kren baroh. Hynrei nga sngewkmen shikatdei ba kita ki jingkren lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ngi la lah ban pynurlong. Lada ngim lah 100 na ka 100 ruh, tang ba ki la urlong. Kane kaba nga shu kwah ban ong ïa phi, ka umbam umdih hapoh ka constituency kaba ïeit ka jong ngi, ka skim baroh ba la wanrah ka long, ym dei ba shu ong ma nga, 113 klur tang ka um. Kine ki kam kiba ïaid mynta kynthup bad kane ka 9 klur hapoh shnong Thynroit. Ka sports ngan ïathuh ïa phi, um duna ïa ka 50 klur duna la wanrah hapoh constituency. Bad hangne hapoh shnong Thynroit ruh lai tylli ki madan ngi dang shu ïoh sanction mynta. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi pyrshang katba lah ban ïatreilang bad ki nongmihkhmat kiba synshar ha ki shnong ki thaw bad ki nongïalam ki jong ngi. Phi ong ïa ka lynti ka syngkien ka la poi sha 200 klur duna. Kane ka surok kaba ngi ïa don mynta, peit kane ka surok. Dei ne ym dei paidbah, por dang long MDC, tang MDC ruh nga wanrah ïa kane ka surok. Dei ne ym dei, ne nong Thynroit? Ym dei ba u Bah Pai un wan ban ïaleh election ban shu thok, ban shu thak, ban jop election. Phi lah ban jop shisien, tang ba phin ym jop bun sien pat. Namar balei ïa u, lada phi thok 99 sien, haba 100 te phin shah kem beit. Balei nga shim ïa ka kam ban long minister jong ka rep ka riang? Ha ka por ba la jop election, ba ngi te ngi ïaleh election, tu ka por phi kynmaw em? Ban pynjop MLA u Bah Pai, ong Thynroit. Dei ne ym dei na? Ynda la jop MLA, ïoh long minister tymmen. Kam dei ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad? Khlem mut ban long minister, ïoh long minister. Uta pat ba ïa wan canvass shane, jied noh ïa nga ngan ïoh long minister jong PWD. Jied noh ïa nga ba ngan long chief minister jong ka sorkar. Khlem poi shano shano. U Bah Pai haba u long minister, ban ong ban ïa jied ïa ka kam kumno ban shim ïa ki portfolio kiba pher bapher. Kaei kaba jia phi tip? Kaei kaba jia? Ngan ïathuh ha khmat jong phi. Nga dei uwei u briew ba ïeit sports. Nga ïeit haduh katta katta ïa ka sports. Nga ong ka sports te ynda long kumno kumno, ma nga dei u nonglehkai mo, nonglehkai football por mynshuwa. Nga ong hap ban shim beit. Nga la shim ïa ka sports. Kaba ar pat, da ïeit pat hangta pat ngi baroh kita ki minister. Ïa kane ka kam rep kam riang ym don uwei ruh ba kwah. Ym don uwei ruh ba kwah. Ha? Nga ong nga te, nga shatei te. 95% ki nongshong shnong ki dei ki nongrep. Nga ong kaba biang tam ngan shim noh da kane ka kam rep. Namar balei ïa u, nga kynmaw por dang long MDC, ki jong Bah Rit Agent, ki jong Bah Harkin, ki la ïa khih ïa kane ka dawai. Bad don ba ong ïa nga, ha por dang long MDC, Bah Pai, ym ïoh shuh, te nga duwai, nga ong nga te nga dei tang MDC te ngan leh ïa u. Kato dei ka kam jong MLA. Haba u MLA u kren ïa assembly te ngan ïakren ïa u. Hynrei wat la kata nga ong da long kumno kumno, don bok lada nga jop. Nga jop shisha mar shu ïoh long minister. Nga shim da kane namar nga kynmaw ïa kane ka jingeh jong ki nongrep ki jong ngi. Kiba ïeit na kawei ka por sha kawei ka por ba ngim ïoh ïa kane ka dawai sboh. Hynrei hadien ba nga la shim ïa kane ka kam, ngan ïathuh ïa phi, ki ong balei phi kwah ban shim ïa katu ka kam. Ka dei ka kam kaba khia. Namar hapoh kane ka jingïaid lynti khamtam ka election na kawei ka election sha kawei election. Ki nongïaleh election ki shait ong beit tang kawei ka kyntien. Sngap bha ïa kane. U nongrep u dei u budlum jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ong namar mynta. La dep election pat la kdiah u budlum jong u nongrep, ym don ba ithuh. Naduh u 2018 kum minister nga ïaid, nga ïaid ban ïakren ïa kane ka kam. Tang ba ngam pynmih shabar. Ngam kwah ban put turoi namar nga tip ba ka dei ka kam kaba khia haduh katta, kaba eh haduh katta. Namar kita kiba shong hapoh secretariat, kita ki riewstad kumba la ong jong Bah Rit Dejen, ban ong ban wanrah biang ïa kane ba la dep denotify, la dep pynduh ïa kane ka sboh, kam lah long shuh ki ong. Nga sngewthuh ba nga hap ban ïasaid ïa kane marwei ne nga donkam ki nongïarap. Te ha kata ka por, na ka por sha ka por, kine ki jong Bah Rit Dejen, jong Bah Arkin bad ka group ki wan sha nga ban ïakren ïa kane. Ngi la long meeting kumba hynriew hynñiew sien ïa kane ka kam. Bad ha kaba khatduh ngi lah ban convince, ban convince ïa ki officer, ban convince ïa ki commissioner secretary, ban convince ïa kita ki briew kiba stad kiba ong bym long shuh. Namar ba ki ong ba ka sboh, kane ka dawai fertilizer, ka dei kaba ktah ïa ka koit ka khiah. Ngan ïathuh ïa phi. Ngan ïathuh ïa phi. Ha kata ka jingïakren, ha kata ka jingïapynbeit, ngin da lah ban wanrah ïa kata kaei kaei baroh, ngin da lah pynbeit. Ba ngi ong ba em, ngi hap ban ïaid beit shakhmat ïa kane ka kam na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongrep ki jong ngi. Bad kaei kaba kita ki officer ki ong, ki ong ngi te tang kawei, ngi don lang hangne, tang ba ka order kaba phin ïasain, kaba phin ïaleh, ka dei beit nalor. Bad ïa kata ngan ïathuh ïa phi, ngi ïaid shakhmat. Ngi ïaid shakhmat bad ngi rai, ngi shim bad ngi pynlong ïa kane ka kam kumba ka long kumne mynta. Te hynrei kaei pat kaba ngi i shisha ha kane ka jinglong ka jingman? Nga sngewsih haduh katta katta. Namar balei ba ki briew ki jong ngi, ki nongshong shnong ki jong ngi, teng teng khlem tip ïa ka jingshisha, khlem kylli ïa ka jingshisha, teng teng ki la ïakren ïa kane katai ban sngap ïa ka jingïathuhkhana jong ki briew ha kaba ym dei ruh. Dei ban wad, dei ban kylli, dei ban pynthew, khnang ba phin tip ïa ka jingshisha, kan ym ktah, kan ym shah ïalam bakla. Namar kine kiei kiei baroh ngan ïathuh ïa phi ki wan jia na kawei ka por sha kawei ka por, ka dei tang ha ka por election. Ha ka por election te ngan ïathuh ïa phi ba bha suda. Kumba ong mynne mo, ïa mareh ban ïarap, ïa mareh ban peit lem na ka bynta jong no, na ka bynta ïa lade, na ka bynta ka vote. Hynrei ban klet noh pat nga ong ïa phi, ïa kaei kaba ngi la ïatyllun lang kum nongmihkhmat baroh san snem pat, nga ong ïa phi kata ka dei kiei kiei kaba ngi hap ban ïai kren ïa ki briew lajong. Kine ki long kiei kiei kiba balei ngi ïoh kumne mynta ka sngi ban ïakynduh lang. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingïakynduh ka jong ngi ruh kan long shisha ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi lang baroh. Kaba ar pat, nga kwah ban ong ïa phi, namar balei jait ba la ïakren palat ïa kata ka sboh, ka sboh nei. Ka agri baroh shi katta ngan ïathuh ïa phi, kiba bat ïa ka agriculture ki dei ki minister na ka Ri Lum Garo. Dei na kata ka daw ym ju ïakren nongrep baroh shi katta. Mynta la bat pat u Khasi, u Khasi te para Khasi te ïa peit te ym lah shah shu ïatan beit uwei uwei. Dei ne ym dei ne? To ong phi por mynshuwa ju ïakren nongrep. Ha? To ong phi ju ïakren nongrep. Ha assembly ju ïakren nongrep. Ym ju ïakren. Hynrei mynta ngan ïathuh ïa phi la ïakren. Namar balei ïoh da uba trei. Ïoh da uba pynkhih pynksar na ka bynta ka bit ka biang jong ngi kum ki nongshong shnong. Te dei ynda la shim ïa kane ka kam ngan ïathuh ïa phi ka long kaba eh. Hynrei nga sngewkmen ba mynta kane ka dawai sboh kumba phi la i, u Bah Harkin u la pyni kato ka khubor haduh ba ngan da leit sha Delhi. na ka bynta ban ïoh biang. Ngi la ïoh biang mynta. Bad na ka liang jong nga, nga la dep thep ïa ka pisa lyngba ka department ka jong nga, 1 klur 30 lak. 1 klur 30 lak ban wanrah ïa ka dawai sboh. Bad kane ka taïew ba mynta ka ban wan, ka dawai sboh ka la wan. Bad hangta kine, thap kti na mynta kane. Ym kwah dawai sboh. Te nga kwah ban ong ïa phi, bad hangne pat kumba ju long ha ki por mynshuwa, phi kynmaw ne em? Shait don ne ym don kita ki nongwanrah dawai sboh shane? Nga trai Bah Skoi dei uwei na pdeng kita. Dei ne ym dei ne? Te jong Bah Skoi mynta ruh i don lang hangne, i la apply ïa ka license ban ai ban wanrah dawai biang, ban leit shim na Micofed kumba ju long. Ngi pynthied ma ngi na ka liang sorkar bad ngin ai lyngba ka Micofed. Te ka agriculture pat kan monitor, kan peit, kan sumar lut ha baroh kane ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang ki officer jong ka agriculture, officer jong department jong nga, kin wan ban ai jinghikai, kin wan ban batai, bad kin pyllait ïa kane ka sboh, kin da ai jingthoh. U Bah Skoi katno ton u lah ban ïoh ban sam, u Bah Harkin katno ton u lah ban sam, une u sordar jong ka shnong Mawpyrshong ruh u la leh license, u la ïoh license. Bad bun kiba ïoh license, khlem license ym lah. Kumto ba long mynnin khlem license, khlem ei te lah ïa phi kumto. Ha? Ka dei kaba bakla bad kita kiban ai ïa kane ka sboh shane, ki dei ki briew kiba ngi ithuh ithaw. Na ka lain Mylliem, na ka lain, na kane ka thaiñ Tynroit, na ka thaiñ Jongsha, i don i Bah Mur, i ba apply ïa kato. Bad kumta ter ter. Bad nga ngeit skhem kan da la wan kane, ngin sa ïoh da ka dor kaba bit.